Chief Executive Member CM Barim ka Khasi Hills Autonomous District Council KHATC. Uba Shambor lang runja hagkat pratrik jeliu. Ulakot ya council bakan tau ya expert committee. Kaban bishar benia iki kendon jokariti sensyar kadar. Bat ka 6th schedule. Da ka bamaham baka nukun ka senjam ban pentrot ya board jong council. Kan bu ya jat binriu khasi jingma ka kraw. Habaya shimbenta hakamat jingakren jingelang dorbar jong ke council. Uba shambor lang ulapan kan mau ya ying dorbar bat ya jaka puta jong ki khasi. La shim ningkong de kinon sensyar paring. Lingba ka jingete kular bat kes im. Buat sakarukam ay sanat kaba ailat bentit jaka tang da kaba syu ay jing menjer. Menta ladangi kwa ban penkela ya kata haban le lingba ka sanat. Kanu kan rai bende jaka kade ben letting bak dorbar ulang. Ulapan kan mauru kumno la pia ya ka shlong siya ka normal shlong European but ka administrative area tang da ka jingate kular hapning ki bor ka sorkar pareng bat kis im. Habak dawi ka jingkan tho bagi MDC ki aksan ban sam scheme u CEM barim ulakan tat ya kan ka senjam da ka baong bakane kan pentelat no ya kanong rim jong ka council. Hakajaka jong kata, ka ki HADC ka de ban penklan ya ka jing sngoto ya ka kamram ka jong ka. Ka yeng dorbar ka de ban tau ya ka expert committee, ban puli bat bishar benya ya ka riti sensyar bat ya ka 6th schedule. Ladangin syabe no nang ni, ngimdan jaka ban net shenu ru. Henry ki wei ki jat bin rio ladai ki syabe ki dang la ban net pai shalai ki jong ki jaka. Penpau CEM barim syaka council.